Ki khubor kiba bniah. Ka sorkar Meghalaya ka la ong ba kan dang ap ïa ka rai jong ka Supreme Court halor ka jingkynnoh klun ïa ka jaka khlaw kaba heh da ka University of Science and Technology Meghalaya lane USTM. U Myntri ka tnat pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui u la kyntait ban ong ei ei halor kane. Ka Central Empowered Committee lane CEC ka la ai jingmut ïa ka ïing bishar Supreme Court ban daiñ kuna 150.35 klur tyngka halor ka jingklur be-aiñ ka USTM ïa ka jaka khlaw. Ka sorkar jylla pat ka bat skhem ba la bhah ïa ka jaka katkum ki kyndon bad ba ïa ka kuna jong kane ka jingpynkheiñ la dep ban daiñ bad la ïoh pdiang. The case in Supreme Court. So until unless the Supreme Court give the judgment, I cannot comment on that. Because whatever the Central Empowered Committee have recommended, so we have to wait on the judgment of the Supreme Court. Thank you. Ka sorkar jylla ka la rai ban khmih shuwa ïa ka Transport Policy.